Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Dorbar Shnong Tiehsaw ha ka 17 tarik Kyllalyngkot 2023 ka la pynkup burom ïa u MLA ka Nongstoiñ u Bah Macmillan Byrsat kum ka dak ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ba u la noh synñiang shibun ïa ka shnong ka thaw. Ïa kane ka jingïalang pynkup burom la ïoh ban pynlong hapoh ka madan jong ka shnong Tiehsaw ha ryngkat ka jingïadon lang u Sordar ka shnong u Bah M Dkhar, u Dr. P Lyngkhoi, Advisor ka Dorbar Shnong, ki dkhot ka Executive Dorbar, ki khun shnong khun thaw bad kiwei kiwei. U Advisor ka Dorbar Shnong Tiehsaw u Dr. P Lyngkhoi u la pynpaw da kaba ong ba kane ka jingpynkup burom da ka Dorbar Shnong ïa u MLA ka dei halor ka jinglah ka jong u ban ïakhun na ka bynta ban pynïoh biang ïa ka surok bah Nongstoiñ Rambrai Kyrshai Chaygaon ba kan ïaid lyngba ka shnong Tiehsaw hadien ba ka la shah pynkynriah. Nalor kiwei de ki kam pynroi ba u la theh hapoh ka shnong. Ba na ka liang jong ki bor pynïaid ki ong ka surok National Highway kam dei ban ïaid ka shnong. Hynrei la sngew lyngngoh ba dei ki trai jaka la ong ba kim dei shuh ban dih ki jaka. Ka wan ka order hadien bym dei shuh ban ïaid na ka shnong, dei ban shim beit nangtai na highway Mawsiat. Te ka don ka jingkhuslai jong ngi ki trai shnong, ki paidbah, ki trai khyndew, ba ka la don ka jingïalang ba dei MLA ba long leader ban ïaleh ïa kata, bad la kaba khadduh ngi la ïoh ïa kata ka surok. Ki bun ki jingkyrkhu lyngba ka dei nalor ka jingbha paidbah, kiba ïaid kiba ïeng, kane ka madan kaba ngi shong mynta ka dei lyngba jong kane ka company kaba ngi la kyrpad ba ngi la pyntrei ïa kane ka madan, ka la ïoh kumne. Ki don sa ki paralok shnong kiba la ïoh ki khyndew ki maw kiba kane ka company ka la ai ei pyntheh ei. Nangta pat de, kiwei kiwei ki jingmyntoi bad khamtam kane ka surok kaba bha kaba ngi ïoh lashai lashisngi. Sa kawei pat de kaba ar ka long kaba ngi khuslai kane ka surok kaba la shna, khamtam kine ki dong kine, kine lyngba ka skim ba ngi ïoh ha ka jingïaseng KJP Assembly 2003. Mynta ka la jot, ka la tei, te ngi nang ïa pyrkhat kumno ngin leh ïa ka. Te ka jingstad ka jong u MLA ka long u la leh ka initiative bad lyngba ka Town Improvement Road, te mynta ïa ïoh ba la buh ba u nongrim ba ïa la kylli u, u ong ba ki na tang ban trei noh ba ki jingtrei kane ka dei ban long ka surok kaba bha ba kyrpang. Hynrei ngi sngewbha ïa ka jingkhublei kaba kyrpang ïa ka Dorbar Shnong Tiehsaw, kaba long ka nongmuna ka nuksa ïa kiwei pat ki shnong kiba don hapoh ka Nongstoiñ Assembly Constituency. Ka long ka nuksa ban pyni ban pynshlur ïa ki nongïalam, ban pynshlur ïa ki nongkitkam shnong kiba don shisha kata ka jingïoh synñiang na ka bynta ka roi ka par, ka bha ka miat bad ka imlang sahlang ka shnong ka thaw. Ka jingkhublei na ka liang ka jong nga, ka jingkhublei shi hajar nguh ïa ka Dorbar Shnong Tiehsaw, ïa ki rangbah, ïa ki nongshong shnong jong ka shnong Tiehsaw ba ki la leh ïa kane ka program kaba kyrpang mynta ka step, mynta ka sngi, mynta ka sngi. Ki nongkren na kane ka shnong ki ong ba kiwei ki pynkup burom hadien ka jingshah jied. Bad ka shnong Tiehsaw ka ong ba ngi pynkup burom shuwa ba pynshah jied. Nga ong ïa phi, election 2018 ha i poi ban lyngkot. Bad nga ïai pteng ïa kata ka jingong, bad nga ïai pteng ïa kata kaba la pynjynjar kumba kata. Nga ong lada U Blei u ïohi ïa ka jingmut kaba don ha nga. 2018 nga ong, lada U Blei u ïohi ïa ka jingmut kaba don ha ki nongïalam, U Blei un ong pynlehkai aiñ. Um shym la pynlehkai aiñ shisha namar ba kata ka thong ka jong ngi ka long na ka bynta ban pynkylla dur ïa ka Nongstoiñ ka jong ngi. Kaba ngi la shah ïoh shah da ki bun bun ki sien. Lada ngi kren ha ka roi ka par, ngi kren ha baroh ki tnat, ki sektor jong ka bynta jong ka sorkar ba dei ban leh ha man kawei kawei ka jaka constituency. Ka 5 snem ka leh nawei, lada u nongmihkhmat um nang ban ïai kyrduh ka lynti. Nga la ïohi kiwei pat ki nongmihkhmat ha ki snem kiba la dep, ki mih kyrkhu man ka sngi ban ïa kajia bad Chief Minister. Tang ban pynmih kyrkhu ban sngew ïa lade katto. Te Bah Sing, lane pdiang long ba tang ba da phai constituency ym don ei. Ki pynbieit ïa ki paidbah tang lyngba ki kot khubor. Ba ki kynthoh kumta, ki kren kumta, para nongsynshar, para nongïalam. Ha kaba kut nga rai khut hadien ba shah jied kum nongmihkhmat. Nga ong ka dei ka kamram jong nga ban pyndem, ka dei ka kamram jong nga ban kdew ïa ki jingmla ha ka jaka ba dei ban kdew. Ym dei kdew ban thad madan. Nga wan na kata ka longïing kaba nga pyrkhat, nga wan na kata ka kynhun niam kaba nga don, nga wan na ka shnong kaba nga don. Nga ong ïa ka jingduna ym dei ban thad ha dukan sha. Ïa ka jingduna ym dei ban thad ha ïew. Ïa ka jingduna ban ïatei ha kata ka jaka ba dei ban ïatei. Lada u tymmen basan, lane u pastor, lane u head catechist, ïa ka jingduna jong balang thad ha sha kot khubor, kata ka bym lah ban long. Lada ki dkhot ka ba shnong, ïa ka jingduna jong ka shnong yn thad noh shabar khlem da ïakren ha ka jaka ba dei ban ïakren, kaba mut ka dorbar shnong lane ka executive dorbar jong ka shnong. Nga ruh nga pyrkhat ïa lade ban ym shah ktah u paidbah, ka dei ka kamram jong nga ban sacrifice ïa kata, ka dei ka kamram jong nga ban compromise ïa kata, ban ïalong paralok bad ki nongïalam, para nongïalam, ba ka constituency kan ïoh jingmyntoi.